Ha ka jingknieh rung sha ka FIFA World Cup napoh UEFA, rung sa ka Portugal bad ka Poland sha ka FIFA World Cup kaba dang sah sa lai tylli ki jaka. Bad mynta dang sah sa tang kawei, kata dei yn pynthikna hapdeng ka jingïalehkai hapdeng ka Wales pyrshah ïa ka Ukraine lane ïa ka Scotland. Namar ka jingïalehkai semi-final hapdeng ka Ukraine bad ka Scotland la pynkynriah noh namar ba ka thma Ukraine ka dang don. Ka Wales ka hap ban ap ïa kita ki ri khnang ban pynthikna ba kan ïoh rung sha ka FIFA World Cup. Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki khubor sport ha kane ka channel. Ïa 13 tylli ki jaka napoh UEFA ha ka FIFA World Cup la pyndap da 12 tylli ki ri, ka mut ka dang sah sa tang kawei. Ka jingïalehkai mynne mynstep hapdeng ka Portugal bad ka North Macedonia, ka Portugal lyngba ki ar kol ba la thep da Bruno Fernandes ha ka minit kaba 32 bad 65, ka la biang ïa ka ban ïoh buh jaka ha ka FIFA World Cup kaban long ha Qatar ha u bnai ba 11 mynta ka snem. Da kane ka jingjop ka long ka jingkyrmen ïa u Cristiano Ronaldo ban jop World Cup ha ka sien kaba nyngkong. Lah ban dei ruh kane ka dei ka sien kaba khatduh ha ka jingim ka jong u, hashwa ba un shong thait na ki kam jingïalehkai football na ka ri Portugal. Haba phai pat sha ka North Macedonia, ka jingkhmih lynti ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup ha ka sien kaba nyngkong ka la kut noh da kane ka jingshah rem, wat la da ka pynrem ïa ka Italy kaba khlaiñ bor da iwei la nod kol ha ka semi-final. Haba phai pat sa kawei ka jingïalehkai hapdeng ka Poland pyrshah ïa ka Sweden, ka Poland ka la rung sha ka FIFA World Cup da ka pynrem ïa ka Sweden da 2 la nod kol, lyngba ki kol ba la thep da u Robert Lewandowski ha ka minit kaba 49 kaba wan ha ka dur jong ka penalty, bad ka kol kaba ar ka la wan na u Zielinski ha ka minit kaba 72. Lyngba kine ki jingjop, ka Poland ka la bteng ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup hadien ka jingshah rem dang ha ka group stage ha u snem 2018. Haba phai pat sha ka Sweden kaba poi ha u snem 2018 haduh ka quarter final, ka lynti ïaid jong ka ka la kut khlem da ïoh rung sha ka FIFA World Cup mynta ka samoi. Te paralok, hadien ba ka Portugal bad ka Poland ki la pynthikna ba ki ïoh buh jaka ïa lade ha ka FIFA World Cup, ka mut napoh ri Europe dang sah sa tang kawei ka jaka, kata dei ka Wales ka hap ap ban ïakhun final ïa ka Ukraine lane ïa ka Scotland. Ka mut napdeng kine ki lai tylli ki ri kat kaba jop ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup ban pyndap ïa baroh 13 tylli ki ri ki ban rung sha ka FIFA World Cup, namar ki 10 tylli ki ri dei kiba la rung lypa naduh u bnai ba 11. Te tang kine ngin ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.